Hello everyone, how are you? Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? Khublei phi baroh, kumno phi long? Mo, mynta ka sngi ngin ïakren ïa kane ka class kaba ngi sngewtynnat haduh katta katta namar hangne ngin ïakren, shu mut nga lah ban ong da ka ktien English, kawei ka dei ka order, kawei pat ka dei ka request. Shu buh haba phi order ïano ïano, haba phi phah kam ïano ïano, phin ong kumno lada dei ki paralok lane ki parajor lane ki hynmen ki para. Hynrei lada dei ïa kiba burom pat phin request kumno. Ngin kren ïa kata mo kaba ngi sngewtynnat haduh katta katta. Hynrei shuwa kata ïoh don na pdeng jong phi ki bym tip ïa kine kiba dei basic concept nga lah ban ong. Te ngin shu ïathuh ïa phi. Te lada ka ktien English ka ong why, te Khasi ki ong balei. Te Hindi ki ong kyu. Kyu. Ha? Kyu, balei. Kata pat lada ki ong da ka English where, da Khasi pat ki ong shano, nangno, da Hindi pat ki ong कहाँ। कहाँ। कहाँ से आए हो आप? कहाँ से आया, कहाँ से हो आप? Phi dei nangno. कहाँ से आया, phi wan nangno, kata ka rukom mo. Da dep nangta da ka ktien English ki ong when, da Khasi ki ong lano, lane mynno, da ka Hindi pat ki ong kumno? कब। कब। कब हुआ? कब हुआ, mynno ka long. कब जा रहा है, lano phin leit, ha kata ka rukom. कब आएगा, कब आएगा? कब आएगा, lano phin wan, ha kata ka rukom mo, कब, कब ka mut lano, lane mynno. Da dep nangta, da ka ktien English ki ong who, da Khasi pat ki ong mano, lane uei, da ka ktien Hindi pat ki ong कौन। कौन हो आप? कौन है, कौन है ये बंदा? कौन हूँ मैं? कौन हूँ मैं? कौन, कौन ka mut mano lane uei. Dep nangta da ki ong ka ktien English pat whom, da ka ktien Khasi pat ki ong hano lane lano, da ka Hindi pat ki ong किससे lane किसको। किसको। किसको lane किसको चाहिए? किसको चाहिए lane किससे चाहिए। Mo. Ha kata ka rukom. Dep nangta pat, da ki ong kumne how many. How many da English, katno da Khasi, da Hindi pat कितने। कितने। Lada how many ka mut, how many ka mut katno ka jingbun. How much pat katno. Phi, kane ka jingïapher da English shuwa ngan pynsngewthuh peit. Bakla ha kine namar ki ïalong seng. Em, ngan pynsngewthuh shuwa da English, da ki ong how much ka mut katno, how much ka thew beit katno, lada ki ong how many pat katno tylli. Sngewthuh kata, how much, ka Khasi ki ong katno, da ka Hindi pat ki ong कितना, कितना, कितना mo. Hynrei lada ki ong how many, how many ba bun tylli pat ki ong, katno tylli, te da Hindi pat ki ong kumno कितने, कितने। नानी। कितने, कितने। कितना ka mut how much, how many pat ki ong कितने. Mo, ha kata ka rukom. Kumba nga ong ïa phi da Khasi, katno lane katno tylli. How much ka dei katno, how many ka dei katno tylli. Ha kata ka rukom mo deng. Da dep nangta ngin ïa poi pat how. How lane da Khasi ki ong kumno, da Hindi pat ki ong कैसे। कैसे। कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं आप लोग? Kumno phi long baroh? Kumno phi long baroh? कैसे हैं आप लोग? Kumno phi long baroh? कैसे lane कैसा? कैसा है आप? कैसा, कैसा le कैसे? Ha kata ka rukom. Da dep nangta pat da ki ong kane kaba ki ong really, really? Shisha mo? Really? Shisha? Da ka Hindi pat ki ong सच में, सच में, सच में. Shisha mo? Shu mut nga ong, mynta ka sngi nga ïoh lucky draw ïa kawei ka scooty mo. Phi ong shisha, shisha se. सचमुच। सच में। Oh, सच में na. सचमुच। सचमुच, ha kata ka rukom mo. सच में, सच में pat ba long kylli jingkylli. सच में, shisha se. सचमुच pat, phi ïoh shisha se. Kumta te. सचमुच, सच में, phi lah ban ong सच में kham biang sentence. Te kata ka dei kaba ngi sngewkwah ban ïatip ïa phi, ïathuh ïa phi ba kaei mut long kaba ngi ïathuh ïa phi, ïoh lehse don na pdeng jong phi ki bym tip. Hynrei mynta ngin ïa sngewthuh. Ta kein mynta ngin ïa poi ha kane ka order bad ka request. Shu mut hangne lada ki ong da ka English, you go there. You go there, da Khasi ki ong, phi leit shatai, da ka Hindi ki ong, तू वहाँ जा। तू वहाँ जा। जा। तू वहाँ जा। जा। Ta kein, da ki ong pat da ka English, you sit here, kata ka dei ka order mo, namar ba order mo, shu mut da phi ong ïa para, you sit here, lane da Khasi phi shong hangne, da ka Hindi pat तू यहाँ बैठ। तू यहाँ बैठ। तू यहाँ बैठ। To ïa bet, la long ba order. To ïa bet. Shong, phi shong ne. You sit here. You sit here. Phi shong ne. To ïa bet. Dep nangta da ki ong, da phi ong, you don't go there. Lane da Khasi, phi wat leit shatai. You don't go there. Phi wat leit shatai. तू वहाँ मत जा। Da Hindi pat ki ong, तू उधर मत जा. तू उधर मत जा. तू उधर मत जा. Phi wat leit shatai. Ha kata ka rukom mo, te dep nangta da ki poi pat, ba ki kyrpad pat ban wan hangne, phi ong, you come here. Lane phi wan hangne. Da ka Hindi pat ki ong, kumno de? तुम यहाँ आओ। तुम यहाँ आओ। Phi wan hangne, तुम यहाँ आओ। तुम यहाँ आओ, साला। तुम यहाँ आओ। तुम यहाँ जल्दी आओ। Dep nangta shu mut hangne pat ki ong, you go early da ki English. Phi leit kloi, leit kloi wut, leit kloi wut da Khasi. You go early da ka English, phi leit kloi da Khasi, leit kloi wut. Da ka Hindi pat ki ong kumno? तू जल्दी जाओ। तुम जल्दी आ जाओ। तुम जल्दी जाओ। तुम जल्दी जाओ। Dep nangta la da ki ong da ka Hindi pat, da ki English pat ki ong kumno de ne? You go inside. You go inside lane phi rung shapoh da Khasi, da ki Hindi pat ki ong kumno? तुम अंदर जाओ। तुम अंदर जाओ। Me rung noh shapoh me, तुम अंदर जाओ। तुम अंदर जाओ। You go inside. तुम अंदर जाओ। हट साला, हट। Khynnah lieh, हट। Dep nangta la da phi ong ïa para, read the book. Pule kot, pule kot. Da ka Hindi pat phi ong no? किताब पढ़ो. Da phi ong, em, किताब पढ़ो. किताब पढ़ो. किताब पढ़ो. Sala. Em, ju ong sala kata ka dei kyntien ba long kam kai mo, ta ka daw ngam dei ban hikai kum kita kyntien kam kai. Ngi dei ban hikai kyntien babha babha. Ta ka daw la da ong pule kot, किताब पढ़ो. किताब पढ़ो. Da dep nangta la da ki ong bam ja noh, खाना खाओ mo. Bam ja lane eat food, eat food da English, bam ja da Khasi. खाना खाओ। खाना खाओ। Shu mut kine la da ki ong open the door, ba phi order mo, open the door. Lane khang ïa ka jingkhang, da ka Hindi pat ki ong kumno? दरवाजा खोलो। दरवाजा खोलो। दरवाजा। Dwarwaja, darwaja. Ngi ong dwar ni, da Hindi pat ki ong darwaja. Darwaja. Da English pat ki ong door. Open the door. Open the door. दरवाजा खोलो। Open the door. दरवाजा खोलो। Plie ka jingkhang kloi. Plie ka jingkhang. Call him lane khot ïa u. Da ka Hindi ki ong उसे बुलाओ। बुलाओ जल्दी। उसे बुलाओ। क्या किया उसने? क्या किया उसने? Kumno u leh aïu to? क्या किया उसने? उसको जल्दी बुलाओ। उसे बुलाओ, उसे बुलाओ। उसे मार देगा साला khynnah lieh. Tak, tak. Kata ka rukom mo. Dep nangta pat la phi ong read it lane pule ïa ka, phi ong यहाँ पढ़ो, यहाँ पढ़ो। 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 यहाँ पढ़ो। Haba phi ong read it, read, read, read. Pule ïa ka. Read, pule ïa ka lane ïa mo. Te ngin ïaid shuh shakhmat. Te mynta shu mut la dei ka request pat kaba phi kren burom ïano ïano, phim lah ban ong, phim lah ban ong wan ne me. Khie khot ïa u ne, ym lah ban ong, hynrei phi kren da ka burom da ka akor. Te shu mut lada nga ong da ka English hangne, ka ong kumno hangne da ka English, da English ka ong come here. Come here, shu mut phi khot ïa kiba phi burom ïa ki rangbah ïa ki rang, da phi ong come here lane wan hangne, da ka Hindi phi ong kumno, यहाँ आइए, यहाँ आइए, यहाँ आइए। यहाँ आइए ना। यहाँ आओ, shu mut da phi shu khot ïano ïano यहाँ आओ, hynrei ïa kiba phi burom pat phi ong kumno, यहाँ आइए, यहाँ आइए। Bun teng teng ïa ruh kumti mo da ïakren pat nang Hindi ba re kiba la heh nyen ruh mo bun sien shu ong. यहाँ आओ। यहाँ आओ, hynrei. Dei ban ong da. Ba kham pynbha shuh shuh ban ïa kata, phin pynmih, please, please, please come here, lane phi lah ban ong da Khasi sngewbha wan hangne, da ka Hindi pat, ïa kyntien please ki ong कृपया, कृपया, कृपया यहाँ आइए, कृपया यहाँ आइए, कृपया, कृपया यहाँ आइए। Dep nangta lada ki ong sit there. Lane shong hangtai, ki ong यहाँ बैठे, यहाँ बैठे, यहाँ बैठे phi kren burom the. Hynrei da phi kren ïa u shynrang khynnah rit kumto, यहाँ बैठा, यहाँ बैठ, यहाँ बैठ phi ong, phi lah ban ong. यहाँ बैठ. Hynrei ïa kine pat phi ong यहाँ बैठे. Shu mut wan ma wan ha ïing paralok, ïing jong phi wan kiba phi burom, phi rah kein ka bulal ne ka lyngnot phi ong यहाँ बैठे, lane ki shuki यहाँ बैठे, ha kata ka rukom mo. Ïa, ban pynsngewtynnat shuh shuh ïa kata phi ong kumno, कृपया वहाँ बैठे. कृपया वहाँ, lane वहाँ यहाँ, वहाँ ka mut hangtai, यहाँ ka mut hangne. कृपया वहाँ बैठे. Ha kata ka rukom mo kripia, kynmaw te ktien kripia ka dei ka kyntien ba ong sngewbha. Lane da ka English ki ong please. Dep nangta pat, shu mut da dei kum hapoh, phi leit hapoh flight lane hapoh railway station, ki ong ïa phi, "Please show me your ticket." Sngewbha pyni ïa nga ïa ka ticket jong phi, da ka Hindi ki ong, "Kripia apne ticket dikhaiye." Kripia apne, apne ka mut jong la jong mo. "Kripia apne ticket dikhaiye," dikhaiye. Da shu kren ka lum phi ong dikhao. Oi, ticket dikhao. Man shu kren mlien da. Ticket dikhao. Hynrei da phi kren don burom pat, "Kripia apne ticket dikhaiye," dikhaiye. Lada u TT tu ba check ticket hapoh train u ong phi ticket dikhao em. Phi dei ban dom noh. Sma, dei ban ong, "Ticket dikhaiye na. Ticket dikhaiye. Ticket dikhaiye." Kripia ticket dikhaiye. Dum ong kripia ruh, shu ong ticket dikhaiye. Ka bud ktien don burom. Lada u ong ticket dikhao, ka mut phi ong, mia na. Dep nangta ngan thap ïa me. Dep nangta shu mut phi ong, "Please do not smoke cigarette." Lane sngewbha wat nym dih duma. Te phi ong, na kripia cigarette na pijiye. Pijiye ka mut ba ma kata ka rukom. "Please give me the bag." Kripia wa thaila mujhe diye. Ïa ka bag ki ong thaila mo. "Kripia wo thaila mujhe dijiye," mujhe ka mut ïa nga, mujhe, mujhe dijiye. Te deng, so phi pat ïa kane, "Please do not go inside." Sngewbha wat leit shapoh. Kripia andar na jaiye. Kripia andar na jaiye. Kripia andar na jaiye. Mo, kata ka rukom. Te kata ka long kaba ngi kren long. Mo, ngi kren ïa kaba kumno ban burom, ban kren burom ïa kiba la kane. Order bad request mo, kata ka rukom. Te shu mut ine i kyntien ba nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi. Shu mut lada ka ong to laugh, lane da Khasi ban rkhie, da Hindi ki ong kumno? Hasna, hasna. Ban rkhie ki ong kumno? Hasna. Hasna karo, rkhie noh se, hasna karo, hasna. Dep nangta ban pynrkhie, ban pynrkhie pat. Mane ban rkhie, hasna, ban pynrkhie, lane to make one laugh. Da English, to make one laugh. To make someone laugh. Lane da Khasi ki ong ban pynrkhie ïano ïano, da ka Hindi pat ki ong kumno? Hansana, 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 hansana. Mo. Hansana. Da ban mareh pat, lane da ka English ki ong to run, da ka Hindi pat ki ong kumno? Dorna. Dorna. Chalo, dorna. Dorna, kudna. Ita beit dalna, da ki ong shu mut, kloi kloi ruh kumno deng? Jaldi karna. Jaldi karna, jaldi jana. Na, kata. Jaldi aega. Eish, kala. To kata ngin sa peit pat next class, kham lyngkot imat ine i video mynta ka sngi. Te tang mynta hi, hooid ngin pat da biang, hynrei kumba hikai ïa lade ïa phi ruh ngin hikai lang. Ba ka daw, long kaei ba sngewtynnat, hynrei ban shu kren bazar, ban shu kren ktien ïew, ban leit ha Butia, ban thied jingthied, ban leit shano te ngi nang. Hynrei ngi kwah ban nang shuh shuh ha ka rukom kaba kham biang. Te tang mynta hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei ka por. Khublei shibun, dhanyawad. बहुत बहुत धन्यवाद।